Hadien ki jingjia jong ki jingshah thombor ha ki lehnoh ha Kashmir bad ka jingshah pynmynsaw jong ki arngut ki nongbylla na Bihar ha ka la Sngi U Blei, ki bahaïing jong ki briew kiba trei ha Kashmir ki la leit mih sha ki heh nongpynïaid district ka Bihar, ha kaba ki la buh ka jingkyrpad ba la dei ban pynphai suk ïa ki sha la ka jong ka jylla. U Joku Chaudhary, 45 snem, bad u Pataleshwar Kumar, 18 snem, ki la mynsaw na ka jingshah siat jong ki lehnoh ha ka jingjia kaba la jia ha Pulwama ha ka la Sngi U Blei. Kitei ki lanot ki dei kiba na West Champaran District ha Bihar. Kine ki la shah sumar na ka jingmynsaw jong ki. Ki la don kumba 200 ngut ki nongbylla kiba dei na West Champaran District kaba don ha Bihar, kiba la ïakren lyngba ka phone bad ki bahaïing jong ki, bad kumjuh halor ka jingap jingma ka jingim jong ki haba ki don ha Kashmir, bad ki la buh ka jingkyrpad ban pynphai ïing ïa ki khlem kino kino ki jingap jingma. Ka Prima Devi, kaba dei ka kurim jong u Chaudhary ba la shah pynmynsaw ha ki lehnoh, ka la ong ba u kurim jong ka u la leit sha Kashmir ha u bnai Lber jong u snem ba la lah. Mynta u la don hapdeng ka jingeh naba ki lehnoh ki la thombor ïa ki briew kiba nabar. U kurim jong nga u la kwah ban wan phai ïing, ka la ong. Ka Prima ka la pynshisha da kaba ong ba ki la don kumba 100 ngut ki nongbylla kiba dei tang na ka shnong jong ka kiba dang sahkut ha Kashmir. Ngi la buh ka jingkyrpad ïa ki heh nongpynïaid district ba kin ai ka jingïarap na ka bynta jong ki bad ban pynthikna ba kin lah ban leit phai suk, ka la bynrap. U Dina Patel, 35 snem, uba don mynta ha Lajur, hajan Pulwama, u la ong ba ma u bad palat phew ngut kiwei pat ki la shong ha kawei ka kamra naba ki sheptieng ba ïoh ki shah thombor. Ngi sheptieng ban mih shabar, ngi lah ban ïakynduh ïa ki jingeh kumba ïakynduh u Jokhu bad u Pataleshwar, u la ong. Kumjuh u Santosh Yadav, u Suresh Baitha, Rahul Patel bad u Nand Kishore Patel ki dang ap ïa ka por ban leit phai ïing mar ïadep ïoh lut ïa ki jingsiew baroh. Ngim don pisa shuh. U kontraktor u la pynsah ïa ka jingsiew na ka bynta jong ngi. Ha ka jingshisha ngi la kwah ban leit phai ïing, la ong u Santosh ha ka jingïakren lyngba ka phone. U Myntri Rangbah jong ka Bihar, u Nitish Kumar, u la pynpaw ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingshah thombor jong ki nongbylla kiba dei ki Bihari. U la ong ba u Resident Commissioner ha New Delhi u la shah bthah ba u la dei ban leit ïakynduh ïa ki bor sorkar jong ka Jammu and Kashmir. Ha u snem ba la lah, ki la don kumba saw ngut ki nongbylla kiba la shah pynïap ha ki lehnoh ha Jammu and Kashmir. Na ka liang u Kumar u la pynpaw ka jingbitar halor ka jingshah thombor jong kine ki nongbylla.